Mynta la katto katne snem ba ka la ïaid kane ka rukom synshar khadar ha kaba ngi shim na kiba duk bad ngi ai sha kiba riewspah. Man ka snem ka long kumta, man ka san snem ka long kumta. Ka ïaid shi ïaid beit kumta. Bad mynta ngi la ïohi ïa ki soh jong kane ka rukom treikam. Ngi ïohi ine i bah haduh ine i tymmen i la hap ban leit khar ki tin ki bitor bapher bapher tang ba in ïoh ban ïoh pisa khyndiat sait ha lade. Phi dei ban peit thuh bha ba phi dei ban sngewthuh kawei ruh ba wat ki briew kiba la don kali jong la jong ruh mynta ki la hap dei ki nongkhar tin. Ha kato ka sngi ngi dang ïakren nga bad iwei i nongñiah taxi. I ong te bah mo. Mynta ki briew kim don shuh, kim lah ban thied ïing shuh. Kim lah thied jaka shuh ba ka la rem than ka dor ka. Tang ba ki ïoh beit ka loan ban thied kali. Bad nga ong ka dei kumba namar ba imat ka lawei jong ngi, ba ka nusip jong ngi ka dei tang ban shu shong beit ïa ki kali. Ngin im noh ïa ki kali jong ngi bad ngin pynlong ïing noh ïa ki kali. Kum ki long ki bun bha ki briew sha America, sha Australia, sha kiwei ki ri, kim lah ban thied jaka. Bad ngi lah ban kynnoh, ngi lah ban ong ba, oh, kane kam dei da ka jingleh jong no jong no, ka dei ka jingleh jong kine ki briew hi, ki lah ban dei kumne kumtai, ki lah ban dei ki briew kiba mo kiba kyrni ki jingbam jingdih. Tangba bun sien ne phi tohkit bha ne phi kwah ban kren ïa kine ki briew, phin shem ba ki dei ki briew kum nga bad phi. Tangba ka dei tang ba kim lah ban pynmih ïalade na ka jingeh. Ba kim nang sap, kim pat ïoh kata ka jingnang jingsngat. Bad lada ngi ïakren ïa kata, kata ka dei ka kamram jong ka sorkar ban pynkiew ïa ka kamai kajih jong ki briew. Kata ka dei ka kamram jong ka sorkar. Phim lah ban shu ong ba, oh, baroh ki briew ki hap ban shu leit tymmen beit. Kam long kumta, ngi lah, ka sorkar ka lah ban plan ban ai kam ïa iwei pa iwei i briew. Ban peit, ban pynkhmih ba ki briew kum kine ki tymmen kim donkam ban leit khar tin. Ki bun bha ki kiei te ba ki lah ban leh. Ngi shu sngew beit kumba, oh, ka sorkar ka dei tang ban ai kontrak ngata em. Ki bun bha ki kamram jong ka sorkar. Ki briew kum kine kim dei ban leit hap ban khar tin. Peit bha ine i bah. Bad to kyndit, to khynñiuh. Bad step ba kane ruh ka lah ban dei ka lawei jong ngi. Kiba peit kane ka video.